Lai ngut ki samla na ka shnong Smit ba kynthup ïa u samla Pynnehbor Mylliemngap, u samla Jeffrey John Nongdhar bad u samla Balasaibok Kharbuli, ki ban leit ïashim bynta ha ka National Kickboxing Championship 2021 ka ban long ha ka jylla Goa naduh ka 26 tarik u Nailar haduh ka 29 tarik u Nailar 2021. Ïa kane ka lympung ïalehkai kickboxing la khot pynlong da ka Amateur Sport Kickboxing Association of Goa ryngkat ka WAKO, India Kickboxing Federation. Kine ki samla kin mih na ka nongbah Shillong ryngkat kiwei ki samla ïalehkai na kylleng ki district ka jylla ha ka 22 tarik u Nailar 2021. Hadien ba ïakren bad u Shillong Mail, u kyrwoh ka atiar hadien ka jingwan ïakynduh jong ki ïa u Myntri ka tnat sport ka jylla, Bah Banteidor Lyngdoh, uba la ai ka jingkitbok bad ka jingkyrshan ka jong u ïa ki. Kine ki samla ki la ïathuh ba hapdeng ka khlam COVID-19 ki ju leit hikai ban pyntbit ïa lade sha ki khlaw ha katei ka shnong. Ki la pynpaw ba ka jingpynkhreh ka long kaba eh bha hapdeng ka jingkhang ka sorkar jylla ban ïada ïa ka jingsaphriang ka khlam COVID-19. Kine ki samla ki pynpaw ka jingai khublei ïa u Bah Banteidor Lyngdoh uba long kloi ban ïarap na ka por sha ka por bad kumjuh ruh ïa u MLA ka Nongkrem Bah Lambor Malngiang. Kine ki samla ki dei kiba ju wan mihkhmat bun sien ïa ka jylla ha ki rynsan ïakob bapher bapher bad wanrah takma ryngkat ka burom ïa ka jylla. Ki la ai khublei ruh ïa u Bah Lorenzo P Warjri, Working President ka WAKO, bad kumjuh ïa u Bah Pynsuklang Sumer, u riew rangbah uba ju kyrshan bha ïa ki. Hooid, nga don hi ka jingkyrmen shisien ba ngi la mut ban leit te ngi la trei shitom hi katba long, te ba nga don hi ka jingkyrmen ba ngan jop, ba ngan wanrah burom ïa ka state bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Khamtam ïa ka ïing ka sem ba ju kyrshan na nga na ka por sha ka por, ai mynsiem. Bad khamtam ruh ïa i Sir Bah Banteidor ba ju ïarap ngi na ka por sha ka por, ba ju ïatrei kam lang bad ngi ha kawei ka group. Te nga ai khublei ïa i ruh ba i ju ïarap ïa ngi, ngi wan na ka longïing ba duk. Te ta kein nga la ju mihkhmat bun sien na ka jylla te nga ju ïoh medal ruh, nga dei medalist jong national medalist. Nga ju lehkai bad ka kickboxing. Nga dang wan last 2019 ha Pune, kaba long nga ïoh ban khur ïa u gold medal. Ka jingeh hi haba ngi lehkai te shisien ba ngi leh practice kam ju don hi ka jingeh, ka jingeh hi ïa ngi te kawei ka dei ba ngi duna ki nongïarap. Kawei ruh ba ngi wan na ka longïing ba duk te sngewthuh hi, ngi hap ban trei, hap ban bylla bad practice bad ka pule. Na kata kein ngi shim hi ka jingeh kata tang ba ngim ju buh pat ïa ka jingeh khmat. Tang ba bor ngi ai ka sngewnguh ruh ba ki nongïarap ngi ki bun ki kum MLA, local MLA jong ngi bad i Bah Banteidor ruh ba ju don lang ma ngi man ka por haba ngi phai sha i ba ju wan pan i ju ai bad ngi. Ka jingkhublei te ka leit sha uwei ruh paralok jong nga ba ju don lang man ka por. Ta dei i Mantri, dei paralok jong nga ba ju ïarap ïa nga man ka por ba ju ai mynsiem. Bad ma i ruh ju don ryngkat hi bad nga mynta ruh ngi leit lang shatai. Khublei sha i ruh. Kumba katno ngut mynta phi shah jied ban leit ïakhun? Trai 18, 19 ngut trai. Ngi wan hangne kum ka dak ba ngi pan ka jingïarap na i Bah. Namar ba i Bah bad ngi ngi ju trei kam lang ha kane ka group jingkyrmen blood donor. Te i Bah i long ba kloi ban ïarap ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Te ngi ju trei kam lang bad i naduh u snem 2019 ei tu. Te naduh tu ka por ngi don ka jingïadei bad i, ngi ju kloi ban ïarap i, ma i ruh i kloi ban ïarap ngi ha kano kano ka por ngi shem jingeh. I ma i ngi la long kum i kpa ba i ju ïarap ngi man la ka por kein, ha por ba ngi donkam te. Te kum ngi wan pan jingïarap mynta na i Bah, ka long ba ngi leit ban ïashim bynta ha ka National Championship 2021 ka ban long ha Goa. Ka dei artat ha ka shu por ka selection trial ïa ka Indoor Martial Arts Asian Game. Kawei ngi ban kwah eh ban ai ka jingsngewnguh ïa i Bah, i ba la ju ïarap ngi na kawei ka por sha kawei pat. Te nga la ju lehkai ïa kane ka jinglehkai naduh u snem 2012. Nga la wanrah ha ka National Light gold medal. Te ba ngi wan last te ka tournament ka dei 2019 namar kane ka khlam ngim ïoh leit shuh. Te ngi la khanglad noh. Mynta kein ka kynti biang ba ngi sa ïoh leit ban ïashim bynta ha kane. Ka dei lyngba ka jingailad jong ka Central Government naduh u August 23 tarik. Te ka WAKO India ruh ka la host ïa kane ban long kum ka selection trial sha ka Indoor Martial Arts Game. Ka jingkyrmen ngi ïoh shibun namar ba ngi ju ïa pyrshang hi ban ïatrei shitom, ngi pyrshang beit wat la don kane ka khlam ruh ngim ju sangeh hi la ban practice, ngi ïa leit sha ki khlaw, sha ki bynta ruh lada ka sorkar kam ailad ngi ba ngin practice ha ki hall ne ki indoor kumba ju long man la ka por. Te ngi ju shah practice mynta ngim ju sangeh. Ngim shym la duh jingkyrmen hi, ngim shym la duh jingkyrmen da ka wan kane ka khlam ruh namar ba ngim ju sangeh ban practice. Mynta ngi practice lai sien shi sngi shuwa ban leit ïa kane ka jinglehkai ha kine ki shuwa bnai mynta. Te ngi don beit ka jingkyrmen ba ngin wanrah beit hi u gold medal, ban wanrah nam ïa ka jylla ta. Te ha kane mynta ka sien nga wan kynduh ïa i Sport Minister. Te na ka daw ban wad jingïarap mo, ban pan jingïarap na i. Te man ka por shi ka por hi i long iba kloi ban ïarap ngi. Namar ba mo ngi ruh ym pat da biang pat da bit. Don hi ka jingchar shibun, ki don ki bun bah ki athletes mo ha kane Meghalaya. Ha ka jinglehkai man ka por hi naduh mynshwa dang rit nga la lehkai. Te hynmen jong nga hi ba la khlad noh, ba i la khlad naduh 2010. Te dei ma i hi ba hikai nga kumjuh ruh naduh mynshwa bad i Saldani. Te nga ai khublei kitbok kitweng ïa i Saldani ruh ba i la ju don naduh mynshwa man la ka por. Te kaba mynta ruh ngan leit shim bynta ïa kane ka National Kickboxing Championship kaba dei ruh selection trial jong ka Asian Indoor and Martial Art Games ba long next year. Te mynta ruh ngi wan kynduh ïa i Sir Sport Minister, te i Bah Banteidor. Na ka por sha ka por hi ngi wan ban pan jingïarap ngi, i long ruh i briew ba kloi sha ban ïarap. Te nga ai khublei ïa i bad kumjuh ruh ïa i MLA i Bah Lambor Malngiang ba kloi ban ïarap man ka por sha ka por hi. Te hynrei namar ka mynta ki por mo kum Covid ba don ha kane ka epidemic ha kane ka por. Te ka don shibun ka jingeh ka liang ka ïoh ka kot. Te nga ai khublei ïa i Bah Ngaitlang ruh iba la kloi khyndiat ksuid ba la ïarap ngi. Te ïa kaba ïadei hi bad kane jinglehkai kickboxing kaba la ithuh ruh da ka IOC, ngi nangne shakhmat ngi kyrmen hi mo next Olympic lehse ngi lah ban participate. Te ïa kata ruh ka dei hi na ka liang ka sport jong ka government hi lada ngi ïoh ban ïoh lad mo ban leit participate ka Olympic. Te kyrmen hi nangne shakhmat. Te ha kane ka por ruh mynta ngi kum ki khynnah sports, ngi ki khynnah sports bad ki paralok jong nga ngi la kloi ruh ban ïarap mo. Ba ngi don ruh ka group mo, na ka liang ka group jong ka blood, jingkyrmen blood donor. Te ma i ruh na ka liang ba i ai jingïarap ngi individual hangne. Te i Bah Banteidor i la kloi ban ïarap ngi na kata. Kumba ngi ruh ngi kloi ban ïarap ïa ki briew. Te i Bah Banteidor u la kloi ban ïarap ïa ngi. Te nga hope hi nangne shakhmat ba ka sorkar ka la nang mo nang ai lad shuh ïa ngi ba ngin ïoh ban tei ïa ki sap ki phong. Ka jingleit jong ngi sha ka jinglehkai ka kumjuh ka dei ka tournament, ka National Championship Tournament. Bad kumjuh ruh ka, ha kajuh ka por ruh ka dei ka selection trial na ka bynta ka Asian Indoor Martial Art Games na shisien snem. Haba ka dei bad ka jingmihkhmat jong nga ïa ka jylla ba leit participate ïa ka international mo, la arsien la wan, kawei ba long ha Sri Lanka bad kawei ba long Turkmenistan. Nga la rah ruh, kumjuh ruh nga la ïoh gold medal baroh artylli. Te ki don shibun eh ba ngi la miss khlem ïoh shuh ban lehkai. Na ka daw ka financial mo, ba ngi duna. Te jingshisha te ngi la dei ban leit, nga la dei ban leit bun ki tylli hi jaka kum ka Russia World Diamond Cup. Ka jingleit jong ngi mynta wat lehse mo ha kane ka por ba ka sorkar kam da shah ïa ngi ban ba don ha kane ka khlam mo. Ngim shym la ïoh kylliang met bha na ka daw ba ngi hap ban mo hap ban sangeh shuwa ïa ki kylliang met namar ba, namar na ka bynta kane ka pandemic hi. Te nga hope hi nangne shakhmat, nga hope hi mynta ruh wat lehse ngi ïoh tang khyndiat por ban prepare. Te ngin sa ïoh beit, ngin sa wanrah beit ïa ki medal mo, ki jingjop, ka nam ka burom hi ka jylla baroh kawei. Te hadien kane lada nga wan nangtei na Goa, nga ai khublei hi ïa khamtam eh ïa i Sport Minister i Bah Banteidor iba kloi ban ïarap na ka por sha ka por. Te kumjuh ruh i MLA jong ka thaiñ constituency Nongkrem. Ka jong nga da nga sngewkmen shikatdei, Blei u la plie ka lad ka lynti na ka bynta jong phi, phi ïoh ban ïaleh, ban ïalehkai shapoh Goa. Nga i ba kane ka jingïalehkai, kane ka kickboxing ka dei kawei kaba long potential ba ki khynnah jong ngi ki dang sah. Kane contact games mo. Te phi la ïalehkai kata, kane ka dei ka opportunity ïa phi. Nga te nga, na ka liang jong nga nga da buh ïa ka kata ka jingkyntu ïa phi mo ba phin ïalehkai bha bad ka juh ka por kynmaw ba kaba kongsan ka dei ka discipline mo jong. Ïa pynburom ïa ki bahalor. Wat ïaleh, wat wei phi la leit shitu te da ïalehkai bha, concentrate, peit namar balei nga ong phi dei ka burom. Da ngi i ba shisha kane ka jingwanrah medal ka dei ka discipline. Te ngi nang wanrah shisha ka burom ka state ngi. La tip la shai phi mi. La shai kan don ka jingkynduh lang hi bad baroh. Hynrei kum mynta sngi pat na ka liang jong nga kwah ïa phi ban ïarap ïa phi kumba la kyrpad. Khamtam la kyrpad na ki nongïalam jong phi. Te ngi ïarap hynrei na mynta overall na mynta jong baroh ka association ruh kata ruh la buh ka jingïarap. Hynrei kaba kongsan ïa phi individual ba ngi sngewthuh ba phi wan na ka longïing kaba jynjar kaba la kyrpad. Te kynmaw ban ïalehkai bha, ym dei tang ban shu leit ban shu pynlut ïa ka por. Lehkai bha namar kane ka dei ka chance ong ïa ngi na bynta ka state ka jong ngi. Ngi i ba ka don shisha ka potential ha phi shisha. Mo. Te lehkai bha, kynmaw kata kumba nga la ong. Kumba nga ju ïarap, ju ïadon ryngkat bad phi, bad ka association phi, bad khamtam bad ki nongïalam ki jong phi. Ngi ju ïa pynbeit, ngi ju ïadon lang, ngin ïa ïadon lang, ngin ïa ïarap, namar kwah sha ban i ba sports khamtam kane jingkiew state ka jong ngi. Mo. Khublei shibun, leh bha. Mo. Push lang. Kham triem ma nga.